Haga por bau adam bat ke im kila le pop haga blot lain ke jongki kala hiar pateng hagi cek benru baro ya kata ke pop bakila le ngi bororu ngi de ki blo on hiar pateng nau adam bat ke im na kata ke daung ngi kha hi ha kata ke pop bat kata ke pop kala urung lupa hi yang ngi na ke pop jong kemi pin pule sam kala nong ka basan phui ka khot ka basan udabit uong ha kemi la thau dur yang ha ga jing bom phok bat ha ke pop ka kemi ga jonga kala pun yang hani phi i ba udabit uong ba ula pop lupa ha ka pop ka kemi ga jong uhi uklem pop ma u namar baka kmi ga jung u ga don relationship bat giwai nalor utunga jung kane baka klim haga por baka pun yu henry upop namar baka kmi ga jung u kala khal pa ha ki pop ki kmi ki pa gi jung ka ki me i ki pa i ki rutuman pateng la pateng kata ka pop kala won hiar lupa na kata ka snam ha ka met gi jung ki na kata ka daw phile ki kam phasa kana ga noru philong hi ki ba pop phile ki kam nyam sa kana ga noru philong hi ki ba pop namar baka pop kala don lupa ha ka snam ga jung ngi kha hi ha ka pop na kata ka daw ngi po hi ban le kita ki kam pop ha ki khulung khana omdon bahikai kumno ban bisni jealous lane bantu henry ki poi hi ban le namar ka pop kala don lupa ha ka snam go jongki tang namar ka pop ga jong adam bat ka im ngi baro hi ngi kha ha ka pop namar usum ba jong adam ula dap lupa ha ka pop henry la da u joseph bat ka mary ki poi song kha bala da kha yau tau khun ka snam go jong tau khun kamlong ka bakhoj kamlong ka ta ka pier blon la da ka snam go jong jisu kamlong ka bakhoj ne pier blon kam toy ban ai jing kinya na ban ta ka pop na ka da ukpa jong jisu omde u joseph henry ukpa jong jisu ulong hidala de u Jehova ukpa bana beneng bar u Jehova ukpa bana beneng upha ye umun simba khun haga meri bat ka meri ka pun ye utau khun bat ka kharu ye utau khun bat ka lai karteng ye utau khun u Jisu Kris nakada kada ka snam ka jong Jisu ka long ka bakhoj ye ka bakhlam mix lang bat ka snam ka jong ka kami ne ukpa jong ka ne ka perthai hendra ka snam ka jong u Jisu ka long na utrai ukpa bana beneng ka snam blai te ha bakha ye utau khun ka snam ka jong uta ukhun ka long ka bakhoj ka snam man simba khoj bat ka ta ka snam ka bakhoj i basapan khoj ya ka pop jong ka perthai baro haga snam ka jong Jisu don ka diine jong utrai ukpa ubana beneng haga snam ka jong Jisu don ka snam ka jong ka Mary Henry ka Mary hi ka yo jing panim ta ka snam ka jong Jisu nada ma phiro pikwa ya ka ta ka jing im to wan chau Jisu na ma do ui pinyo ya ka ta ka jing im bat ka jing suk ngangai ba phila so thu ba bali u Jisu ukha haga po jong ka thei suti ka Mary tela da phi sutanat ya ka ni video so ba like share and subscribe